Sngi kabar pinyo. Aga kerteng ba ukun umsi mukut amen. Ko tra Jesu tu pensile engi da umsi mukut jongme. Main la pensim pang le ka ktin ka jongme. Lanong kabar pinyo. Dang step haranga baro kirang ba lindo teman kisan kila yasu but persya ya Jesu ban peniap ya u. Kila te ya u ba kila yalam ya u ban IT ha Pilatus ulan. Habau Judas nong set kala ulo yo I bala penrem ya Jesu ula babi shibun ba ula penpai biang ya kilai pos ba rupa sya kirang ba lingdo ba keteman kisan. Ngala le pop da kabadi ya balui lui ula ong. Kan le yangi kila jubab. Pej himame ken. Judas ula berat ikita kisbah ke tempel nang ta ula let no. Ula let ba ula pasi ala di. Kirang ba lindo kila khar kita kisbah ba kila ong. Kani kador jong kasnam. Ombit ban tep ya ka hakat jingken show jong ka temple. Anda kila ya hap jingut lang da kita kisbah kila thiet ya kalum unong thau khiu. Ban long ka jakat tep ya kinong way. Nakata kadaw lakhot ya kata kalum snam hadu menta meneh. Di kala ulong kata kaba unong ya thuk lupa Jeremiah ula ong. Kila syemi ki life house ba rupa kador pelaj brio hapdeng ki Israel. Bada kita kila thiet ya kalum unong thau khiu kumba utra ula hukum ya nga. Jisu ula yang khmat ulat ubala tokit ya u. Medei usiem kiju ula keli. Hoot ngadei Jisu ula jebab. Henry kijing mudui jung kirang ba lingdo ba kiteman kisan syem la jebab ye. Kumta Pilatus ula ong ha u. Memi osngawi kini ki baro ba ki mudui ya me. Henry Jisu jebab wat sikentien ru. Haduk ba ulat ula lengok ngany. Man la kasingi khawai paskha ulat ujuk pelaj uwe ukoi di ya oba kipai ba kipan. Hakata kapor ladan uwe ukoi di uba buat nam uba keteng Barabas. Kumta haba upat ba ula yalum lang Pilatus ula keliyaki. Yano fikwa ban mangan pelaj. Ya Barabas ni ya Jisu bakot ukres. Ula tibha bakila IT ya Jisu hau namar kibishni. Katba Pilatus udang syong bishar katengah jung kalapa aktien syau. Wat ya muslia berutu ubri ubahok namar ba menta kasngi ngalash tom jingmut shibun haka jingpo sneo naka benta jung. Kirang ba lingdo ba keteman kisan kila kensyat ya upat ba ban pan au Pilatus ban pelaj ya Barabas ya Jisu pat ban peniap. Kumta haba ulat ula keli ki. Yano nakini ki arngot fikwa bangan pelaj kila jubab ya Barabas. Jangan le ayu ya Jisu bakot ukres Pilatus ula keli ki. Sa narfna ya kila perta baro. Ti Pilatus ula keli. Ula le kam sniu ayu hangta kila kerkat jam. Sa narfna ya Haba Pilatus ula yu ba umla le penban kumba kan mi ka jingki ben. Ula pha sim ka ba ula thet ila kikti hakmat upat ba ula ong. Ngasai khut na kasnam uni ubriu tu ya pej hi mapi. Ti uta upat ba ula perta baro phar. Kasnam tungu halor jongi bat halor ki khun jongi. Kumta Pilatus ula pelaj ya Barabas haki. Ya Jisu pat ula pha sempat ba ula IT ya haki bakin sa narfna. Nangta kisipai kijong Pilatus kilai lam ya Jisu hapo iyeng ulat. Bat baro asikin hun kila lum saudong ya Kila lot jubor ki jan jong ba kila penkup ya dah ka jan kup saw. Hangta kila anda kila than pangsngiat da kisya kila penpong ya ka kli jong kila penbat ya ukha ka kti kamon jong bada ka badam ngon hakmat jong kila ki ben ya kila ya ong kublai kusiem kiju kila bentiu ya bada uta ukha kila syok ya na ka kli anda kila da berki ben kila vengno ya ka jan kup kila penpong ya da ki jan lajong nangta kila ilam ya bansa narfna katba kidang ya let kila ikendu ya ubrio nakirini uba keteng Simon ya uni kila penbor banba ya kading pna Jisu kila poi jaka balakot Golgotha kabamut kajaka maloi kli
Kila pendi ya dah kawain balak lek balka kesang. Anda ulamat sim tre di. Kila sa na ya Jisu nang ta kila ya kulai no sip ya ki jan jong u. Bat kila ya shong up ya u. Haneng kli jong u kila bo ka jin thok mudoi persya ya u. Uni ulong usiem ki ju. Bat kila sa na arngut kida kat bat u Jisu. Uwei shika kamon bat uwei shika kadiam. Kibriu kibaya lenti kila kli bat kila kran banya u Jisu. Hana mi uban pentuai ke tempel bat bantai ka hapo lai singi. Ben emi ala dia la medai ukun ublai hiar no na kading phna. Hakajuk korkom kirang ba ling do bagi start an bat kitemen kisan kilakin eu ya u. Ya ki wei te ulapan ala dia pat umla. Om demo ma u usiem Israel lada un hiar na kading phna menta ngin yang nget ya u. Ulasania ha ublai tu ublai un pelat ya u. Menta lada ukwa. Hatu simbong ngalong ukun ublay. Wat kidakat balasa nafna lang bat u kila ibenya u bat ki hakaju karukam. Hakapor siteng sngi kari barok kawai kaladum teliu lai kenta. Hakapor lai baji ujisu laperta da kasur kebajam. Eli Eli lama sabak thani. Kabamut koblay jonga. Balay melai no lendat yanga. Don na kibaya yang hangta kibalay osngau ya u bat kila ong. Ukot ya u Elijah. Uway na ki ulamare bak ula sim ya u sponge ula sbi ya u haka sirka ula si ya u hatdu uding. Nangta ula persyang ban pendi ya u. Henry ki waypat kila ya ong. Ab juk ngin ya pet lada u Elijah unwan ban pelat ya u. Jisu ula pertabiang da kasur kebajam ba ula dukut mensim. Kaperda jung ka tempel kalakat arliang nadu kli ahdu terai. Kakendau kala kenyu ki mausiang kila pedang. Ki jentep kila ang bat bun kira hok kila mi na ki bayap. Kila mi na ki jingtep bat hadin ka jingwi pat jong Jisu kila lek cakanong ba bakuj bat kila pau habun ki briu. Haba urang ba sispa bat kira sipai jung u ki bayap ya u kila yu iya ujumai bat aka ki balajia kila septing hair. Kida ong, dasisha uni ulalong ukun ublay. Ladon sibun ki kentai hangta ki bayapet na jengai. Kini kila bot ya Jisu na Galilea, bat kila syakri ya u. Hapdeng jengki ladon ka Maria Magdalena, ka Maria kakmi u Jacob ba Joseph, ka Maria kakmi ki kun u Zebedi. Andala premiet lawan poi ubrio ubaruspa na Arimathea ubaketeng u Joseph. Uniru ulalong usenran u Jisu. Ulalek Ahmad jong Pilatus bat lapan kamet u Jisu. U Pilatus lapin mi hukum ba an ai ha u. Kumta u Joseph la shim kamet yap ula Spanya kare kijan linen batamai bat ulabu eka kajingtep lajong kaba udang sudap klong ha umau siang. Nangta ulapun telun ya umau he ban khang ya kajingtep bat ulalek no. Kamaria Magdalena bat kawai pat Kamaria kilaya don hangta, kilaya syong persya kajingtep. Kumlasai kata kamut hadin ke singithok ding kirang ba lingdo bagi Parisi kilaya kendu ya Pilatus. Bat kilaya ong kulat kenrat. Ngiken mau ba utu unong syukur u ong. Menba udang im. Hadin lai singi ngan mi pat. Penmi hukum ban aphira ya kajingtep. Haduk ka singi ke balai. Kanang bagi senran ju u kinamla bandit tu ya u. Nang ta ban ya thu ikibriu ulami pat na kajingyap. Kani kajing syukur ke bakat du kan kham sniu ban ya ke baningkong. Pidan kinang ap Pilatus ula jawab kilek piraya ka jintep kat bapis ngobet. Kumta kila ya lek kila pen skam ya kajintep dah ke muhor ha umau bat dah ke babu ya kinang ap karot. Ke gospel jong utrai ke jingaro emi ku Chris. Hakani kalonong ke bah arpinyo ngiyo i sepang ke jing syak besar jong Jisu menta ke jing syak elam jong u syak Pilatus bat habakat du ke jing syak besar khmat jong Pilatus ke jing ong jong Pilatus ba ngam sem dau ban penrem ya u nangta pada ke kut da ke jing syak sanar pna ke jing yap jong Jisu
halor ka ding phna. Bat kawai ka kentien syawan pengkut ya kani kalau nong ka ba arpnyo ka bangisong tenat bah kadai ka kecing pla jong urang ba sispa bat kitu kisipai ke badar ringkat lang bat da sisha uni ulong ukun jong ublay kata ka ba maki ki pla ba jisu dei sisha ukun jong ublay kani kadai ka ai ka ba jisu uwan ban pen I ala dei sya kani ka parthai Henry ya kani ka jinglong kun play jong la pen pau kham tam ha ka jinglong ha ka jing sya sitom ha ka jing pendep jong ya ka mon jong ukpa ban IT la ka jing em na ka benta jong iwei pa iwei ha kani ka jing shwawan sa nar phna yo jisu niyo ha preng ka jing bishar yo jisu ka jing penrem yo jisu niyo ya ka jing long arsap jong kinong yalam jong ipai ba Israel Kibawan daka jing temu ban penyap yau jisu. Dei ban sya tian bishar henrei ba mau undup sya penyap undup sya yo ka jing penrem. Bat kani kaya dei ba namar babalai ha katkum ha katu gipor ya ka ri Palestine ke bamut ya ki ba Israel la sensar da ki Roman. Bat ki Roman ki ailat bagi ba Israel kin bat ila ka jong kariti kan yam karukom Henry habedei bat ka an kamtam ka bedei bat ka capital punishment kamut ka jing penyam kagibat hi ha ki Roman bat ya karai ba khadu tangba la dangi kli la jong mano ba penyap la ne mano ba sa nar phna yo jisu la ne mano ba penyap yo jisu dei ki Roman Henry ken mau Pilatus ula kwa un pla yo jisu bat halor ka khet ushim ka kti ushim ka ha ka dobor ba uthat ila ka jong ka kti ban pen I ba un ong ba nga ngam dan benta ru ha kani ka kam ban pen yap ya uni ubriu ba lui lui kata ka dei ka jing de jong Pilatus bat ki pai ba Israel ba khoi da ka jingken shot jong kiling do rang ba bat ki Farisi mano ba ken shot ik pai ba de kiling do rang ba bat ki Farisi ba ken shot ban ong ba yau jisu de ban sa nar phna ba ka ju ka por ban ong ba ka snam jong halor jungi ba ki khon ki ksiu jungi sakawai ka jingjia ha pedang gini ki baro niyo iru ya ka jingjia baru Barabas ka jingmut jong ka kerteng jong Barabas kawan ka ha ka ketin aramai ka long ba Barabas ka bamut ukun jong ukpa ban pelat im ya uni ukun jong ukpa jisu badai shisha ukun ba marwai jong ublai ukpa ushim ya kajaka ban pelat im ya uni uwei pat badai ukun jong ukpa kaniru kadai ka farsi yang iwei pewei yang baro ublai ukwa ban kam kun nadu basedang nadu ka piat eden ban kam kun yang iwei pewei henry da ka pop ngilakan tai ban menta pada mangi iwei pewei ngi kelalong ki kun jong ublai dei da kanu ka rukom dei tang lamar ba ublai ulat hau yang ngi kelalong ki kun jong ublai da ka jinget jong i hau jisu ka jing wan long brio jong jisu ka jing yap jong jisu halor ka ding phna ba ka jing ipat jong ka ni ka ai bor ngi iwei pewei bengin kelalong ki kun jong blai ukpa lingba jong uni ukun ba marwei jong ukpa kani ka pauru hakaba Paulus uang kamtam haka si jong Paulus si Roman uang hakalonang ba pra ka bakat san do khat nyau ladang ngilong ki kun ngilong ru kinong yo pateng ki ban ya yo pateng ringkat lang ba Jesu Kris tang ba ngi haban sya sitam rang ringkat menta bat kata ka jong Paulus dei tang ngilong ki kun henrei ngilong ru kinong yo pateng jong ublai ringkat bat Jesu Kris kata ka jing ong ukun ba shisha ukun ba marwei ukun ba janai jong ublai ukpa usya yap halol ka ding phna bandam pelat yang iwei pe iwei pada kiban dei ban long ki kun jong ukpa andai da ka jing yap jong jisu halol ka ding phna ba lingba ka jinget jong i hu ai ngi ka jingai bangir ngi kelalong ki kun jong ukpa ki kun jong ublai ukpa jong Yohanes nomor kong ka dekat ka bakat ta ka daw mano ba dei Barabas dei manga dei mapi dei mangi iwei pe iwei hakani ka habau jisu sedin halo ka ding phana kawai ka kentien shwa ba un khlat wang eli lama sabaqtani
Eli lama sabaqtani. Kublay junga. Balay melai no lendet yanga. Kajing kelile si kaba la ban penlingo yang iway payway. Kadai hatu ublay upa ula mau ban no lendet yalau jong ukun. Hatu ublay upa ukentat no se yalau jong ukun. Kajubab kalong ba ban pensyai kani kajing tho dan atli kalkom jubab kabaningkong ladang ipet ya ka jingtho lanai kidukot ki bahaswa kapan iba kaperthei barok kawai latap da ka jingdom kaperthei barok kawai ka latap da ka jingdom bat hadien jong kata jisu saong ini kentien eli lama sebab tani kabamut ba jisu umat sisya ya kata ka agani lanai ya kata ka jing ngau du jingkerman ya kata ka jing ngau jengai na ublay kaba uway pa uway unong pop umat ha ka jing jong bat ya kaba uway pa uway unong pop un samat ru ha din ka jing klat jong nakap ne ka parthai un samat ya kata ka jing yap bam jukut ba kata ka jing yap ka bam jukut la ne kata ka jing yap baar ka the eternal separation from God. Kata ka jing klat du junom na ublay ukpa. Na uni ublay ubadai ka tanrai jong ka jing ka tanrai jong ka jing syai ubri un sahaban klat syirta ba jisu halor ka ding phana namar belay ka pop jungi ka dawai ka jing yap omdai tang ka jing yap ka met ndai ka jing yap jong ka mensim ba ong ka jing yap jong ka mensim ka bomut ba ka jing jengai ka ba syirta junom hanak mat jong ublay Jisu halor kading phna umat ya kata kabamangi ngidei ban mat ya kabainong kabamangi ngilale pop Jisu ukit lut halor kading phna na ta kada Jisu ngam sa ka jing liu jong kata ka jing mat jong uway pa uway ne ka way pa uway kanong pop kabamaki kidei ban mat da kada bo kilale pop bagi haban sengai na ublay kata ka jing du jing kermen kata ka jing jengai na ublay kata kadai ka ba Jisu umat halor kading phana nak benta chungi iway iway kabanta ka ba ar kadai ladang ipet ya kasam ka ba ar po ar kini di kikintin ki baningkong jong kasam dukhat baningkong ba ar ko blai chunga balai mera ino landet yang abar kumta terter dukhat baningkong ba ar terter ka bateng kani kasam ba ar po ar kadi ka we na kasam ka ba kran chipang ka jing sha shitom jong mesaya Andai la fi puli kham sedien jong ni kasam penyu iba uni unong roi sam upun kut da ka jing ya ro ya oblay ba manga tengan shania ba ya oblay nga tengan ya ro ba ya oblay nga tengan ya upun benai ka keteng jong oblay ha ka jing alang pat ba namar ula ngap ya ka jing doi jong ab kumta ter ka jing roi sam so bahasa puli kasam ka ba ar po ar pin singo bang hadu kata pinang la ban kham sempang su kham tam menta bangidon ha ka Portland Dapoi ke Paul Good Friday la sai pinang la on sempang su la da pipet ya kasam ka ba ar po ar sempang ka jingjia ya ka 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 ba jia ya Jisu ba ka ba jia ya Jisu la da pi thu lupa ha ka jutang barim baro kata kadai na kata kadau kini ki start ki ba ong kumni ka long ba Jisu ong ya ni kasam ka ba ning ya ka ni kasam ka ba ar po ar udwai ka ni kasam ar po ar ta kadau nomor ba ka ni kasam ka ba ar po ar kasdang da kata ka jing ong ba ko blai junga balai benda ai no ndat nga hendrik ka kut pada da ka jing ong ba ngan raya ro emi ngan pen benai ka keteng jung mi ka ba jung mi hap deng ka jing alang pat ba kum ta ter ka kut da ka jing raya ka jing ro ban sngungu ya ublai ba usya skor ba pelaj ba udon barabor hakaliang jung ni unong raya ka ni kasam na ka ni ka daw ka ong ba Jisu haba ong ini ki kintien ki baning ko blai junga blai mala ino landat yanga udwai ka ni kasam bar kum ka rukom lan ka kum ka dustur jung ki ju ya ki lan ki baning kong jung kasam ki ong jam haba ubriu ong jam ki lan baning kong jung kasam bos ngap no ka bamut hapo mensim utu ubriu ula duai marwai ya ka tu kasam baro ka wai hadu ka bakut ha ka ju ka rukom ru Jisu na kata daw ladang ipet nakani ka rukom ru kani ka jing dwai jong Jisu halor ding phna kamdei ka jing shai no ha oblai henrei ka dei kata ka jing dwai ka ba Jisu hapdeng kata ka jing kordet ka ba umat ba uyat nak benta jungi kinong pop
ya ka ai ka baro ka jing pensistem mangi ngi de ban wat mat kum kin ong pop usok jong ka pop u jisu umat halor ka ding phana ka benta jungi bar u dwai ka ni ka sam ban ong ko ble junga melai bale melai no lindat yanga hanre ha ba kut pada ka bomot upun i ya ka jing shania ha uble upun i ya ka jing shania ha uble upun banai ka buram jong ble lingba ka jing sha stom ba lingba ka jing yap jong u halor ka ding phana lingba ka jing sha stom ba ka jing yap jong u halor ka ding phana but ha gospel Yohanes in lap borbor ini kentien haba kapor kala poin ha bentau jisu ban sha yap halor ka ding phana kalau nong bakhat ar ong kumna menta ka po la dei ka por jong ka jing pendan buram ya ukun jong brio haba andala kentiu yang ase jong an sakring ki brio baro sanga kata ka dei ka jong ong jong jisu ka ding phana ka dei ka sngi ka ding phana ka dei ka ya ka ding phana ka dei ka por jong ka jing pendan buram ya ka kateng jong jisu ka dei ka por ka jing pendan buram ya ka kateng jong ukpa kata ka jing ong jong jisu na kata ka daw ini kentien om dei bo jisu uble ukpa la e no yo jisu em uble ukpa don parabor be bo jisu Henry hakatu ka klip mat jisu umat ya ka e ka jing pensistem ba mangingi dei ban mat bar ba udwai ka ni ka sam kamut pun kut da ka jing ruai ka jing ro ba ka jing shania ya uble na ka benta jingi iwei pe wei bat namar bale la rangi pe ki benta ba khadur ha ba udukut mun siem u IT la ka jong ka mun siem ha uble ukpa u IT da ka mon la jong ya ka mun siem ha uble ukpa bat na ka benta u jisu ka jing yap halo ka ding phna ka de ka jing da buram na ka benta ka perthai bro khawai na ka benta jong jisu ong ka ne ka dei ka dak jong ka jing pendan buram ya uble ukpa kadak jeng jeng pendan buram ya u jisu tu ai bamangi iwe pe we ru ka bangi pen kre nak bentak paska u jisu un ai ngi ka jing ai bangi de bla ban shania ban IT ban sno ha u ha ki jing ale jong ka jing em jingi ban sngu thu bakat no ye yangi yanga bat ya phi iwe pe we bat kumba utu ulingdo utu orang ba sispa mdai ulingdo orang ba sispa bakitu kisipai kiba ala asha IT haki ban pendap ya kajing penyap la kajing sya sa na pna ya jisu maki ki poi ban plai ka jingai ya jisu to ai bamangi kibala yo jing kai bamangi kibala yo mat ya kani kajing ai jong jisu nginang scam kajing jungi bangin pa na kajing ai bangin la ban long ki ya ne ban iya yo ban ya hakalenti jong ani ro yo jisu Christ junom la junom amen kajing duai jubile kokpa ba happening to ai ba kajinget ka pamela ai hangi hau khun jome jisu Christ uhinmen jungi bat ka ding jong ka jing ie ka bala pen rem ha kido no jungi da mun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan jong ka hima jong me to ai ba ka jing ai jong me kan pen kalai ngi sha kinong bet sambai ki bam ju that jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pen kalai ka long brio man brio na sapo ba ki jing tha baro ha ka jing khmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan teng shan chabam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta kispa beneng to ai ba kani ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jungi sya satlak ka perthai chami ublei jungi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ero shi junam amen ka buram hau pa ba hau kun ba hau siem ba khoi kumba khala long ha ba ning kong ju menta barabo junam amen Kudu nut khutam Jisu kumare kutu isin ngi kumare ak ni rap jingi Kristan tu doa na kumta jingi ha ka kerteng ukpa ba ukun ba mensim ba amen